kyrdan ïa une u tyllai ban bna la ba la plie une u mot dur ba shyrñiang jong Mynlung Suthalam ha kane ka sngi kaba dei ka lyngkhuh sngi ïap ba 85 ka jong Mynlung. Ka Khasi Students Union, CEC, ka Mawlai Circle bad ka KSU NEHU Unit hynne ka sngi ka la plie ïa u mot shyrñiang jong u Mynlung Sosotham ha phyllaw jong Central Library NEHU kum ka dak ban kynmaw burom ïa ka sngi lyngkhuh ïap kaba 85 snem jong u. Ïa u mot dur ba shyrñiang u Mynlung Sosotham la plie paidbah da u Chairman ka NESO u Bah Samuel Jyrwa, ha ka jingdon lang u President ka KSU u Bah Lambok Sarwel Marngar, ki dkhot ka CEC, ki nonghikai ka skul bah NEHU bad na ka kur tham. Lah ban kdew hangne ba ha u snem 2005 ka KSU Mawlai ka la plie paidbah tang ïa u mot dur hajan ka Khasi Department jong ka skul bah NEHU. Bad mynta ka sngi pat ka KSU ka la lah ban pynïeng ïa u mot ba shyrñiang jong u Mynlung Sosotham ha khmat ka Central Library NEHU. Bynriew kaba klet la ki jong ka riewkhraw kan dei ka jaitbynriew kaban sa jah noh na kata ka snieh jong ka pyrthei. Kane ka lyngkhuh sngi ïap ba 85 jong me Mynlung ka ïa pynkynmaw ïa ngi ïa kiei ki kam kiba khraw kaba u Babu Sosotham u la synñiang sha ka jaitbynriew baroh kawei lyngba ka thoh ka tar. Lada dei kita ki kam kiba khraw nga tharai ym ïoh ban ïeng ha kane ka jaka bad une u mot dur ba shyrñiang ruh un ym ïeng ha kane ka jaka. Te mynne haba ngi ïoh ïa kaban plie ïa ka extension jong ka building jong ka skul Sosotham hapoh Lawsohtun. Nga dang kren ha ka man ki jingïaleh ki jingïakhun kiba kum ka seng, ki ju kren ïa ki issue bapher bapher. Kaei ba ïoh mynsiem ka long lyngba ki kyntien jong u Mynlung ka pynlong ïa ngi ïa kaban skhem ki nongrim bad ka juh ka por ban ïaid shakhmat ka jingïakhun wat hapdeng jingtynjuh bapher bapher. Namar ngi sngewthuh haba ngi im ha kum kine ki juk, haba ngi kren ïa ki issue bapher bapher, haba ngi sngewthuh, haba ngi ïoh ban ïakyllu syllok bad ki khun samla ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep bad khamtam ngi peit ïa ka jinglong jingman ha kata ka juk jong ka technology, ngi ki bun palat kita kiba pah bad kiba wiar na ka nong bad na ka jrot. Nga dang kren ïa la jong ki para dkhot bym ju dang tei mot ïa kita ki nongkynthoh ki nongbeiñ, hynrei tei mot ïa kita ba noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kam don jingmut la ngi im kum u kren barabor, ngi im 100 snem da sla pyrthei. Katba ngim shym la leh ei ei na ka bynta ka imlang sahlang, na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi sngewthuh ka jingïaid lynti, khamtam ki shna treikam bapher bapher jong ka KSU ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Tang khyndiat taïew ngi hap ban jam noh sha uwei pat u snem ba thymmai. Hynrei ka jingïakhun jong ka KSU nangne shakhmat ruh kan ïai bteng halor ki issue bapher bapher. Ki jingma ki ap ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka pynkynmaw ba u Mynlung Sosotham la dep maham lypa ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngin sa long ki nongtuh um bad ki nongthoh ding juno ruh juno. Ki don ruh kiba ong ba balei u Mynlung Sosotham u kren ïa kita, u long kren jemna. Hynrei nga shim pat ba kita ki kyntien ki dei kyntien ban kyrsiew sha ki khun samla, sha ki doh ki snam jong u Bri Hynñiewtrep ba dei ngim dei ban shim sting bad ban kheiñ sting ïa ka jinglong jingman. Ma ki bor ba na shabar ki ap beit kmang kumno ban pynjot ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka dei ka tyrpeng, ka dei ka sangti jong ki khun samla ba kin tei thymmai bad khamtam ba kin ïeng ha kata ka nongrim ban ïakhun pyrshah ïa ki bor ba shabar, ban pynneh pynsah ïa ki riti ki sur, ka ktien ka thylliej, khamtam ka jinglong ba kyrpang jong ka ri ka jaitbynriew kawei. Para ri ki para dkhot, lehse ki don ban ong shaei kita ki issue, balei ki issue ka ju sngap jar halor ki issue bapher bapher. Nga shu kren ka dei kawei. Teng teng la jur palat ki bun jingïakhih ki ong kine ki khynnah kulmar shnong, lada sngap ki ong shaei ki jait. Hynrei tang kawei ka long ka mynsiem bad ka snam jong ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka nang rhem ha uwei pa uwei u khun dap shynrang jong u Bri Hynñiewtrep. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ban pynsngew bad ban kren na ka por sha ka por halor ki mat kiba ka seng ka la buh ha khmat jong ka sorkar. Lada phi kren shaphang kata ka jingshong shngaiñ ki aiñ ki kanun kiban ïada ha jaitbynriew. La ngi kren shaphang kata ka ILP. Ngim tip kaei kaba la jia haba ka sorkar naduh snem 2019 ka la pass ka resolution ha ïing dorbar thaw aiñ da ki 60 ngut kita ki nongmihkhmat jong u paidbah. Bad ïa kata kajuh ka resolution la phah sorkar India, hynrei haduh mynta ngim pat shym la ïohi ki dak ki shin la ka sorkar India kan treikam ne em. Ka don ruh sa kawei ka aiñ ngin ïa kren ka por sha ka por, kata ka MRSA, kaba la long aiñ naduh snem 2016. Ïa kajuh ka aiñ ruh ka sorkar ym tip ka leh aïu. Haba ngi kylli ki ong ka buh ïa kane kajuh ka aiñ ruh ka sorkar India ka buh dak jingkylli. Hynrei tang kawei ka sorkar ka lah ban leh ïa ki kam ba kyllaiñ, ki pynartatien, hynrei ki samla jong ka jaitbynriew kin ïa long ka aiñ ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki dang don kiba kren teng teng ki ong ki kam bad ba KSU ka pynbuh, ka buh ka jingïakhih. Ki don ba kynthoh ba KSU ka leh tang ki kam be-aiñ. Hynrei haba ngi kyrtiang dien pat naduh ba la suit la shor ïa ka KSU na u snem 1978 ter ter haduh ne khyllipmat, ka dei ka jingïakhih jong ka KSU ba ki sa shngaiñ haduh katne ruh. Nga dang kynmaw ka sngi lyngkhuh sngi ïap jong Bah Bul, haba nga ïakynduh ki don ba ong ka KSU ka ju leh ki kam be-aiñ. Nga ong tang kane kawei ha khmat jong ka sorkar ba kita ki kam ka KSU ka leh ki long be-aiñ. Te namar ban shngaiñ jong ka jaitbynriew bad kane ka aiñ kaba khlaiñ tam. Baroh ki para dkhot, ngi kynmaw, ngi ïalum bad ngi sakhi ïa kane ka sngi kaba ngi pynïeng ïa u mot jong u Sotham ha kane ka skulbah NEHU. Ka jingkylli ka buh ka long, hato ngi dang lah mo ban sei sa katto katne ngut ne shibun kita ki Sotham jong ka jaitbynriew kawei? Ki bun ba nang la stad ha kane ka juk sa ban ong teng teng ki long khongpong kata ka rukom pyrkhat pyrdaiñ. Myllung Sotham ym tang pynriewspah ha ka jingthoh poetry, hynrei nga sngewbha ban ong u la noh synñiang ban pynriewspah ïa ka ktien Khasi. Ka dei ka nuksa ïa ngi uwei pa uwei kum ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep. Phi don ha kano kano ka bynta kaba U Blei u la ibit ïa phi ban buh ïa phi ha kata ka jaka, ban donkam hok ïa kata ka sap ka phong ba U Blei u kyrkhu ïa phi, ban long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew, ban noh synñiang lyngba ka sap ka talent kaba phi don. Kyntang ïa wai, nga sngewbha ban ong ha ka jingïaid lynti bapher bapher, haba ngi ïoh ïa ka ban pynsngew ïa bun bah ki mat, ka jingïakhun ka don beit tang kawei. Wat tieng samla, lada dei ban tur na ka ding bad na ka snam, ki poi tang ki briew kiba sur sha ka liar lum jong ka nam. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Khublei shibun, shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei. Hikai na ka skulbah ba 85 jong Myllung Sotham, ha kaba la ïoh ba ngin plie ïa une u motdur ba shirynïeng jong une u Myllung jong ka ri Khasi, ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ki nongkren ba kren shakhmat la kren ïa shibun kiei kiei shaphang jong u. I Doctor Khymdeit mynta i la kren kham bniah shaphang jong u Myllung Sotham. Bad ngi kum ki riew paidbah, haba ngi pule, ngi leit ha skul mynshuwa, ngi pule shaphang ki poem jong u Myllung Sotham. Teng teng ha ki por ngi dang leit skul, ngim da sngewthuh eh ka mut aïu. Ngi shu pule, da dei por exam ngi thoh. Teng teng ngim da pynlait jingmut eh kiei kita ki jingmut jong ki jingthoh ki kyntien jong u. Hynrei ynda ngi la kham heh, ynda ngi la kham san, ki kyntien jong u ki la sdang ban shong dur, ban shong suba hapoh ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi. Khamtam lei lei kiba dei ki scholar ha Khasi department, bad kumjuh ruh khamtam kum ïa ngi kiba don ha ki seng bapher bapher. Naduh ki por ba mynshuwa haba don ki jingïaleh, ki don ki jingïakhun, teng teng ngi duh mynsiem. Hynrei haba ngi ïohi ki jingthoh jong u Myllung Sotham, ka ai mynsiem ïa ngi ba ngim dei ban sangeh, ngim dei ban tieng, ngim dei ban rieh, hynrei ngin mih shakhmat ban ïeng ban ïaleh lyngba ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kine ki kyntien jong u Myllung Sotham ha ki plakat, ha ki kynroh, ngin ïohi kylleng kylleng ba ka long ka jingai mynsiem, ka jingkyrsiew thiah, bad ki kyntien ki jong u ruh ki long ka jingbuh jingkylli ïa ngi iwei pa iwei. Nga ïohi ha kane ka jingthoh hangne ba don kaba ong, ngi im ha kiwei pat ki sngi, aïu ngin leh na bynta ka ri? Ka dei ka jingkylli kaba khia haduh katta katta ïa ngi shimet shimet ba ngi im hangne ha sla pyrthei, aïu ngin leh na bynta ka ri? Hooid, ïa lade shimet ngi lah ban biang, hynrei kaei ka jingnoh synñiang? U synñiang u bynhei aïu ba ngin la noh, ba ngin lah ban noh na bynta ka jingshong shngaiñ jong ka ri ka jong ngi ha ka pateng kaba mynta, bad kumjuh ruh ka jingshong shngaiñ ïa ka ri jong ngi ha ki pateng kiban wan? U Myllung Sotham lyngba ki jingthoh ki jong u, lyngba ki poetry ki jong u, ngi ba u long briew ba u ïohi jngai. La khai u ha ka spah snem kaba 19, u khlad ha ka spah snem kaba 20, bad ngi mynta ha u spah snem ba 21 ngi dang ïakren shaphang ki jingthoh jong u, kiba pyni ba ki dang long relevant haduh kane ka sngi ba mynta, haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Ki dang ïai don jingmut, ki dang ïai kit jingmut kita ki jingthoh jong u haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Bad nga ngeit ba nangne shadien ruh, ki sngi ba dang wan, ki snem ba dang wan, ki jingthoh jong u ki dang kit jingmut namar balei? U long briew ba ïohi jngai ïa kiei kiei baroh khoit. President Rangbah mynne jong ka seng la kren shaphang ki aiñ kiban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. La ka long ka ILP, la ka long kata ka MRSSA kaba la rai da ka sorkar ban pyntreikam, hynrei haduh mynta pat pyntreikam. Ka jingong jong u Sotham ka long ba ko lyer ban im namar ka ri, sa shisien pat to beh ha ngi. Ka lyer ba kan im ka ri, ka kynmaw ka la beh ha u snem 1979, ha u snem 1987, ha ki snem 90 ter ter. Bad nga sngew ba ka jinglynga, ka jingpisa mynsiem jong ki samla jong u paid ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei halor ka jinglong jingman, nga sngew ba ka donkam hapoh ka jingïalam radbah jong ka seng ba ka lyer sa shisien pat kan beh ha kane ka ri ka jong ngi, khnang ban sar ïa kine ki jingeh, ki jingwit, ki jingtynjuh kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi ïai kynduh na kawei ka por sha kawei pat. U Soso Tham ha ki poetry jong u, u kren ruh ba ngin long kum u Symplieng. U Symplieng uba mih haba don kano kano ka jingeh ha ka ri jong ngi. Ki kyntien ki jong u ki pynpaw ba u Symplieng u mih haba don ka jingdum, haba don ka jingeh, bad kum ki briew, kum ka jaitbynriew ngin long kum uta u Symplieng, bad kum ka seng ruh ka la ïai long u Symplieng naduh ki por ba mynshuwa bad haduh kane ka khyllipmat, bad ngi kan dang ïai long kum u Symplieng uban mih shakhmat ban ïaleh ïa kita ki jingeh, ban ai kata ka jingshai, ban mih kum u Symplieng, ban long kata ka jingkyrmen ba kum ka jaitbynriew ngi dang don hapdeng ka jingkyrmen ïa ka lawei ka ban wan. Ki jingrwai mynne ba la rwai shaphang u khlur. Nga sngew ban kyntu ïa ka seng, la long kum u khlur ba la lam lynti ïa ka jaitbynriew, bad nga ngeit ynda ïai long u khlur ban lam lynti ïa ka jaitbynriew, ban thaba ka jingshai na bynta ka jaitbynriew, wat hapdeng ki jingeh, ki jingtynjuh, ba kum ka article ba lai jong ka jingkular jong ka seng ka long ba ngin ïaid, ngin trei, ngin ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Bad nga ngeit ba kum ka jaitbynriew bad kum ka seng hi baroh kawei ngin long kum uta u khlur ban lam lynti, ban pyni lynti, ban ïeng, ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew.